Pila juk berkan em perlong, baka jingerap ka bakrau tam jong ka juk bamenta, kala ban kelalong ru, ka jing ka bakrau tam. Hakine ki arpe usnem bala lej, ka smartphone kala pen kala ya ka perthai. Tang da kawai ka phun pila ban keren, bad ubriu badan sya kawai pat kari. Pila ban pej ki video, pila ban pule kubor, pila ban tiet ya ki mar online. Bat pila ban le bun ki kam tang hapo ki katu kane ki second. Hanrei kat ba ka teknologi kanang pencan yangi bat ka perthai, kanang penjngai pat yangi. Na ki briu ki basyong ha ka juk ka ying bat ngi. Ha kane ka juk ka bamenta, ha ka porbam bun ki long ying kim ya keren su. Namar kawai ka keti ka bat ya ka shamot, kawai pat ka bat ya ka mobile. Ki kimi ki kupa ki scroll ha ka Facebook. Ki samla ki page reel bat ki page ya ki story ha Instagram. Ki kena ki dang yele kai game lane page YouTube. Wala ki syong ha kaju ka ying hanrei amdon kata kacing ya keren ka babiang. Katkum kacing wat bunia ka badang shen laong baka India. Kadon palat praspa milian ngut kinong pendan kam ya ka smartphone. Bar kacing don jong ki briu ki ba pendan kam ya ka mobile bun kentaru. Ka India kadai ka bahak madu. Kajing pelut por ha ka screen kala nang kiu manusnem. Bat kiru sempang ki maham ba ka screen time ka ba palat put kala ban kta ya ka jing thia. Lane ya ka rukom yo thia jong ki briu. Kala ro ban kta ya ka pule puthi. Bat wat ya ka jing ya dai bat ka ying ka semru. Kane ka jing kam dai shu tang haki nong ba lane ki nong sor. Wat haki shnong ritru. Kila sedang mat ya kene keju ke jing ki kena ki mi syu ban yele kai haki madan ki temen kisan ki syong marwei ka jing ya keren hapdeng si para shnong kala nang duna ka shnong ka baju dap da ka sur jing ya keren kala dap da ki reel bat ki screen dang supoi ka notification ki kti gila poi ha ka mobile hanrei ha ka jela Karnataka don ka wei ka shnong ka baong. Lada ke teknologi kala sedang ban sensyar yangi kapor kala dei ban pen kala ha ka kan nyau terik no pra arjar arbusan ka halaga gram panchayat kabadan ha bela gawi district kala shim ya karai ka ba pelatam kane ka dei ka sngi ka ba kerpang ha ka history jong ka shnong halaga ha ka jingyalang jong ka gram panchayat kinong yalam shnong kila wanra ka wei ka jing perkhat ka ba pher. Kim ong ban penduk ya ke smartphone, kim ong ban kang ya ke internet. Hanrei ki ong tongin pendan kam ya ke teknologi, ban long kim rau ha ke teknologi. Karai ha kene ke cingelang kalong, man ka janmit nadu hnyo beje hadu kendai beje, ki paj ba kin bu no ya ki mobile, bat kin penlip ya ki TV, kat bala, ban pen ken mau ya baro. Kasnong ka pendan kam da ka siren. Anda ka siren ka pa ha ka por nyo baje janmit. Kalong kum ka dak baong. Ka por ka lapoi. Ban pai sya ki longjing longsem. Lane sya ki para snong para tau. Bat anda ka siren ka pa biang ha ka por kendai baje. Ki paj ba ki la ban pendan kam biang ye ki mobile jongki. Kane kam dei ka hukum. Kam dei ru ka any. Amdan polis ki ban lej pej mano badang pej mobile. Amdan kuna, amdan jing pen sitom. Kadai tang ka jinget trailang jong ka shnong hi barok kawe da ka mons ngobha. Ki kena ki baju syong ban pej mobile ki sedang ban pule kot. Bat haba kim don kot ban pule. Ki sedang ban yele kai bat ki parlok. Lane bat ki para shnong. Da ki jing yele kai ki baper. Ki kimi ki kepa ki baju page social media. Ki sedang ban syong bat ban yatu khana bat laki kun. Ki temen ki san ki sedang ya keren bat ki para shnong kum baju long mensua. Ka shnong barok kawai ka sedang imbyang. Kinong yelam shnong ki ong. Baka thong jong kane ka ching persyang. Kamdei ban persyak ya ka teknologi. Ka thong kalong ban penken mau ya ki pajba. Baka mobile ka day tang ka tiar. Kamdei ka ching im. Bat ka ka ba pelatam kalong. Kane ka jing persyang berit jong ka shnong halaga. Kala sedang ban kring ya kilat pathai kubor ha keleng ka India. Ki paj ba na ki wei pat ki jelaru. Ki sedang ban ong. Lada ka halaga kala ban le balai ngimla mengi
Handrai hatu kene ke cing sange ban pendon kam mobile tang arkenta kala ne em ban mentoy kajing persang jong kasnang halaga kalong ke besuk tang arkenta klem mobile bat klem TV handrai kajing kala ka bami kamlong setia ka barit katkum kajingnya keren kinong yalam snong kiong hadin tang katu kene tayo ki kumi ki kpa kila sedang yo i ya kajing ya per ki kena ki baju syong man kapor bat ke mobile ki sedang ban mi syabar ban yelek kai kamadan ka baju ngapjar kala dap biang da ki jing sawa jong ka jing kemen ki long jing ki baju bam da ka bapej mobile kila sedang syong ban ya bam lang ha ka juk kamet rengkat bat ke keren ka kana bat ka bakong san khamtam ki paj ba kila sedang ban ya keren biang iwei ki riu syampang ha ka perthairu kila syam ya ka juk ka jing sisa katkum kajing batai jong ke WHO lane ka World Health Organization ka ong ba kajing bamjat kai bar kajing penlut por bun ha ka screen kala ban keta ya ka kot ka khia bat kijing mut jing perkhat kijing wat benia ru ki pen i ba kajing penduna ya ka screen time kala ban pen pha ya kata kajing yo thia kajing perkhat bar kajing ya dei bat ka long jing long sem hang ni ngi sngo thu bagasnong halaga kam syam lale ya ke ka ba phalla ka shupen kan mau ya ka perthai ya ke ka bangila kelet ba ka jing e kam don ha ka screen han rei ka don ha ka jing ya keren ka don ha ka jing ya lang ka don ha ka jing pelut por bat ki bangi ngi e kinong song snong ki ong bahaba ki siren ki sawa amdon kano ka jing bitar amdon ka jingyakan at kipaj ba kila tip hi bala poi kapor ban ai por ya kalong ying long sem bat ki parlok parjor lane ki parasnong parathau bat kane karukom im kala penlong ya kasnong halaga banlong kanuksa ka babha ya shibun ki snong ha India handrai ka jing hikai ka ba krautam jong kane kasnong kamdei syapang ka mobile kamdei syapang ka internet kadai syapang ka jingjit ngidei ban sensyar ya ka teknologi ne ka teknologi kan sensyar ya ngi ha ka perthai ka ba menta ngi em ha ka juk ka ba teknologi ka kiu state man ka sngi ki smartphone ki nang klain ka internet ka nang state ka jing tip kala poi shangi tang hapo ka to ka ne second handrei ha ka ne ka jing ya state jong ka jingkala ka snong halaga kapan kan mau yengi ya kawai ka jing sisa ka bangila sedang ban kelet bat kata kalong babaro ki bangila ban connect ki dei ki jongi pila bandon da ki hajar ngut ki follower ha social media handrei lada phimla ban ye keren bat ki basyong hajan jong pi kamut dang don ai ka badang duna badang hap ban penbet kasnong halaga kamong ba smartphone kalong ka basniu ka mobile ka day tang ka tiar ka bawa don kam ka penyajan yi kibru ki bangi cngai ka yarap ha ka pule puti ka yarap ha ka kam bat ka jingyo jing tip handrei ka jing e ka bami ha ki ne ki sngi kalong ka tiar ka badai ban syakri yangi ka sedang ban sensyar yangi bat ka ne ka snong rit ha Karnataka kala ai ka wei ka jing hikai ka ba krau bat kata kalong ba ka jing im ka babha kamdei bandon pun por tang ha ka screen handrai ka dei bandon pun kapor bat kibriu ki bangi e kasnong halaga ka pen i ba ka jingkala ka ba krau kamdon kam ban sedang da ki ki bahe ne ki ba krau ha ka ne ka channel ngi wan ra bun ki jing thu khana bat ki jing jia basisha ban ai yengi ya ka jing tip bat ki jing sneng lada pisngo tenat ya ka ne ka video I like but subscribe. Khublai shibun ngin sakenduk pat ha ka video.